Ki pulit ka thana Dispur ha ka jylla Assam ha ka sngi Palei jong ka taïew ki la ïoh ban pyllait im ïa kawei ka longkmie Khasi kaba la jah rngai na ka nongbah Guwahati mynta la jan ar taïew eiei. Bad ïa kane ka longkmie la lap na kawei ka jaka kaba don ha Hatigaon. Kane ka longkmie kaba jah na Guwahati ka dei ka Kong Aimeri Ïawphniaw kaba 32 snem ka rta, kaba dei na ka shnong Mawlasnai ha ka district Ri Bhoi. Kane ka longkmie kaba don arngut ki khun kynthei ka la mih na la ka jong ka shnong ha ka 5 tarik Kyllalyngkot 2021 ban leit trei bylla ha kawei ka ïing jong ki arngut ki doktor ha Guwahati. Hynrei ha ka 10 tarik Kyllalyngkot ha ka por kumba 9 baje mynmiet, kane ka longkmie ka la shu jah rngai na kane ka ïing bad ym shym la don satia ba tip shano ba ka la leit. Kane ka jingjah rngai jong kane ka longkmie ka la por khubor sha ki bahaïing bahasem. Bad na ka liang u MDC ka Mawhati, u Bah Charles Marngar, haba ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, u la shim khia mardor ban leit ïakren bad ki pulit na Assam ryngkat ka jingsynran lang jong u Sordar ka Mawlasnai, u Bah Joblin Sten, bad ki bahaïing bahasem. Kane ka jingshim khia jong kine ki rangbah ka thaiñ ka la pynbor ïa ki pulit ka Assam ban shim khia lang ïa ka kam, bad ha ka janmiet sngi Balang jong ka taïew ki la ïoh ïa ka khubor ba ki pulit ka Dispur ki la lap ïa ka Kong Aimeri na Hatigaon, kaba don ha Golaghat ha Upper Assam. Ki bahaïing ryngkat bad u MDC bad u Sordar ki la hiar sha thana Dispur bad ryngkat ka jingsynran jong ki pulit ki la leit shaw noh ïa kane ka longkmie ban wan ïalam noh sha Mawlasnai. Ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat ban tip kumno ka Kong Aimeri ka la poi sha Golaghat na ka ïing ba ka leit sah trei kaba don ha Guwahati. Te nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki paralok parajor bad kyrpang eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kane ka Golaghat, ka dei kawei na ki NGO, ka Home for Mentally Retarded Person. Ïa kane hangne ngi la sponsor hi da ka Social Welfare Department jong ka sorkar hangne ha Assam. Te kane ka dei ka NGO kaba la run da kane ka Golaghat Nirman Mohila Gat. Ka dei ka NGO. Te ka dei kawei na ki NGO kaba la trei shitom shisha hi. Ba ngi buh hangne ruh, ngi wan mynta ruh, kim treh pisa ei ei. Kim treh pisa ei ei. Ki ong ba ngim donkam pisa ban siew hangne. Namar ba ka dei ka NGO kaba trei mon sngewbha. Te ngi pynpaw shisha ïa ka jingsngewnguh bad ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad sa shisien pat ba i Kong Aimeri i lait na ka jingma ka jingmynsaw bad ngi la na ïing te mo ha ka jinglong ki briew ngi la pyrkhat da ka pyrkhat sniew ruh. Te ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lait na ka jingïap ruh bad ngi ïoh biang ïa i mynta kumne. Ngi sngew shisha ka long ka burom kaba khraw ïa U Blei.